Ka Infinix kala launch biang sakane ka wega phone thma jongka kade na ka GT series bat kini ki GT series am kade ka model ka baju ya yubha hagaliang ka gaming bat kata ka phone kade ka Infinix GT 30 Pro ngai i bahagana ka model thma kana ka GT 30 Pro kana ka Infinix kala nang snapan internet bha ya kana ka phone jongka ngathrai hagana ka segment kana ka phone kande ka we na ki gaming phone ka ba internet bha kata ka design jongka bat kala ai kerteng ru ya kata ka design thma jongka da kata ka cyber mecha ne meika ne kumno ki kuno ngamti kata ke version 2.0 aesthetic bat kande ru ka we na kita ki phone ki bala ai ya kita ki dedicated shoulder button lane kita ki trigger button na side jongka hagan ke video ngin nyepet ya kita ki detail specification jongka teh haswa bangan sedang singa bah ai ya respon jongpi dak ba like ya ke video bat ya pi ki badang wan thmai hagan ke channel wat klik ban subscribe ba pin nang yo i kumkin gi latest update ba ya de sephangi phone te yang ngin sedang ban nyepet ya kita ki specification jongka na phone ngin sedang shwa ya ke design bat ka body ka frame jongka ka design jongka ta kala khamlang unique ba nama nadin jongka ki don ya kita ki RGB lights bat lang ba ki RGB lights phila ban customize hadu sipeu jat kita ki modes bat ya ki to ki design ki ba don hapdeng jongka to ka bak jongka em ki khot ya ka da ka geometric oblique cut tenang tah ka body bat ka frame jongka na ka phone ki snada ki polycarbonate lane ki plastic bat ka to ka bak jongka ru ki snada ki polycarbonate hi bat ki long glossy finish lane ka i kum ki glass ka jing stang jongka na ka phone ka long pra bat ka jing khia jongka pat ka long sispa khnai buwei gram kajing stang bat kajing khia jongka kadang biang hagi color jongka pat ki don arjai ka banangkong kata ka dark flare ka ba arpat kata ka blade white haka IP rating kana ka phone ka yo tang da ka IP64 bat hagi sim card ru kana ka phone ka support dagi dual nano sim card ka claim ai da kita ki hybrid sim card kamut kam don option banbu memory card bat ban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor tengin nyepet pat haga display jongka kajing he ka display jongka na ka phone ka long 0.9 inci da kata ka 1.5K LTPS flat AMOLED display 6.1 Hz ka refresh rate ki ai bat hadu 4.1 Hz kata ka touch sampling rate bat haga instant touch sampling rate pat ki ada kata ka 6.1 Hz bat haga brightness jongka na display pat kata ka high brightness jongka ka poi 100 nits bat ka peak brightness jongka pat ka poi hadu 1000 nits kamut kala syai bhaga na ka display jongka lada pendon kam syaba sheet ka sngi kamut syaba marpor syak bat ka sngi mo nang ta hadu khandai pulai pon 9% kata ka screen to body ratio kamut la duna bha kita ki gitu ki bezel mo gitu ki line bayong na side bat hadu 6% kata ka DCI P3 kana ka display jongka ka yo nang ta 8000 light pa Hz pat kata ka PWM dimming kane ka yarap ban penduna ya kata ka flickering jongka display lada pendon kam ha jaka badom bat haga display protection ru kana ka phone ka ai da ka Gorilla Glass 7i ka display jongka ta kala biang pelat kana ka phone temen tapat nyepet ya ka hardware bat ki software jongka haga na ka phone kila ai da chipset lana processor da utau MediaTek Dimensity 8350 Ultimate bat 1 nanometer kisna yo namar baga dega gaming phone te processor bagi ai haga neru ula kham khlain mo haga antutu score ru una processor ula la ban score hadu khatsan laktam namar baga dega phone ba focus ya ki game kana ka phone kala support hadu 6 FPS haga BGMI bat kala yo ru ya kata ka certified naga Krafton kanong sna jongka BGMI baga support hadu 6 FPS haga BGMI badang bun ru kibe ki game kala support daga 6 FPS bat kala ai ru hadu nriu layer kata ka 3D vapor chamber cooling kane ka yarap ban penduna ya gajing hit ma namar baga dega gaming phone am kumta kala ai ru ya kita ki trigger button na side jongka kumpangala de batai na du basdang bat kane ka phone kan dei ru ka banangkong ka bala ai ya kita ki trigger button ki ba hapok ka live hajar bat leng ba ki ki trigger button am phila ban setup bun jak kita ki option ki ba phikwa ban penon kam leng ba ki trigger button phila ru ban launch ya ka favorite game jongpi tang daga basu press bat hold ya gitu ki trigger button badang don sibun ru kibe ki ba pila ban customize kum hakana ka weru pila ban shu double tap ya kini ki trigger button ban on ya ka flash jong pi bat double tap yang ban off bad haka por ba pipon.com ya ka kamera jong karu pila ban shu tap hagini ki trigger button ban shandur lane ban record video ru badang don sibun kibe ru ki option ki ba pila ban setup ban penon kam kum ki shortcuts lang ba kini ki trigger button tenang ta haka software pat kana ka phone ka ai da Android 15 bat utau XOS 15 utau UI jongka arsnem kin ai ka Android update bat license nempat kin aya kata security update bat hagi AI features ru barok gitu ki bangi sa yu i hagi we ki phone kaneru ka ai mo nang ta haga ram bat ka storage jong kana ka phone ka don arjat kita ki ram bat ki storage jong ka banangkong kata ka pra GB ka ram bat arspa san bunru GB ka storage ka ba arpat lana kata ka top variant jong ka kata ka khat 8 GB ka ram bat arspa san bunru GB ka storage jong ka bat ka jat ram bagi la ai haga na ka phone kata daga LPDDR5X bat ka jat storage pat bagi la ai haga na ka phone kata daga UFS 4 kini ki model kila khambiang bhama
kita gi jat RAM bat gi jat storage bakila ai teman-tapan inya poi haga kamera jangka kembang isya yui hagi gaming phone barabor kini ki company ki kampenduna haga kamera jangki tengin nyepit haga naga kamera jangkaru ki kita ki jing duna jangka kabanangkong ke kamera jangka lane ka main kamera jangka ki ada ka 64 megapixel bar hagi video jangka naga kamera jangka kala support daga 4K 60 fps nangta ka ba arpat ka kamera jangka kata ka megapixel kata ka ultra wide kamera ki claim ya thu sha ya ki details jong gini ki kamera jangka namar ki claim focus ma ya ki kamera jangka namar baki fokus tang haga gaming nangta haga front kamera jangka ki ada ka 4 megapixel bat kaneru kala support daga 4K 30 fps temen tapat nya poi hau bateri jangka ki ada usan 1100 mAh bat charger pat ki ada sapusan watt bat kana ka phone am kala support ya ga wireless charging hadu live watt bat si watt pan ka support ya kata ka reverse charging da wire reverse charging kamut phila ban charge na bateri jong ka to ka phone syaki we pan bat san watt pat ki aya kata ka wireless reverse charging kata kamut phila ban charge ya ki be pat ki gadget jongpi kum ki smartwatch nangta ki earphones da kata ka wireless reverse charging teman tapat haki be ki features jong kana phone ka ada kita ki multiple kita ki 5G bands wifi ki ada wifi 6 bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 kata ka wideband L1 ro ka support kamera to API ro ka support nangta NFC ro kala ai ki mic ro ka ada kita ki RT5 ki dual mic nangta haki speaker ro ka ada ki dual stereo speaker IR blaster ro ki ai teman tapat nyepet jaka price jongka kador jong na phone ka sedang nadu ka arpusa hajar kendas pak kendai kata ya katuga base model jongka katuga 5GB RAM bat chi arspa 1.2GB storage bat katuga ba arpat katuga top variant jongka katuga 8GB RAM bat arspa 1.2GB storage kapoi arpun hajar kendas pak kendai kamun arpunya hajar ma ka opinion jonga hakana ka phone lada pide ki hardcore gamer am kana ka phone kala biang pelat bapin pendankam namar kana ka phone kala pen biang lut nadong sedong hakabai de batki gaming ma tementang atharai lengba kana video jonga phila yas ngathu ya kita gi features jong kana ka phone lada phikwa banang yo kumkin gi latest update ki bai de sepang gi phone phila ban like ban subscribe ya kana ka channel tengin sempat hakabai pat ke video jonga ku bless bon